Ni aingo ya blai sa sin pat ya ka jingalam ga jung u yangi lengba usnem arhajar arpusau baro jisnem mentangin poisa usnem ubat mai ban ngi priang ngab hai pi ban ngi ai khublai pi hagar teng ba thiang tam jong Jesus Christ kar ban ngi pulei ya kanika kuatar ka ban nengkong sephang ka jing it bat ka jing bishar hop ka jong blai te ngi sngaw tanat ban ya pulei ya kanika kol nong ka jongi bat ngangech khamba pinyo ka jing kerkhu lamba ka jing sam jong kini ki samla ki bedon lang ha kanika klipmat te haswa bengin sedang ya kanika jinge pulei ka jongi ngan ong ya i kenjai ban yalam ngi ha ka jing duwai sedang Bengin duwai ko pa jungi ubah habneng katno hidap dagi jing so kemen ya kanika lat ka me ai ngi shwa bengin ya sam kanika lenong aduai atrai pemen don kat bat ngi bat yarap ngi beng lak ban batai bat kumjuro ngaduai pemen don kat bat kibas ngap bat kerkhu yang ngi we baro atrai ini baro apan hagar teng jong Jesus Christ amen amen ka jing it bat ka jing bishar hok ka jong blai larangi pet saudong ya ka parthai jongi kidon sibun ki bajia ha ka imlang salang jongi ki brew ki sha nyon ben bat ki sha sim kabu ki ba kraubor ki le don bor ya ki ba duk ya ki ba rangli bat kumta terter ki jingjia ha ka parthai ngi yo i saudong sakun jong ka jela ka jongi bat ha keleng kiri jong ka parthai henry ublai ubishar yakini ki eke baro wala i kumba ublai usngap jar henry ublai uit yangi uwe bat ublai ubishar ya ka we pa we ga jingle jongi ki briu ha ka parthai te mentang ya pulei sephang ka jing it ka jong ublai kalanong ka ban nengkong ka kren ublai uit keloj ya baro kwa ban sim ya ka khot splendid ka jongi na ka kitab Hosea kalong ka ba khat saw ka khot ka ba saw ka ba ublai ong yi khon Israel ong ngan penkhia ya ka jing kaladin jengki baru ong ru ngan it ai yaki ublai ong ba ka jing bitar jenga kalaphai no na u kani kalong ka jing it ka jong blai yangi uwei pa uwei larangi pet ya ki ba jia ha ka history jong ka jing im jong ki briu ka jong blai nyo i ba ublai upen pau shna ya ka jing it ka jong u wat lada ublai ngim yo sngaw ya ka jing kren ka jong u ba ong banga it ya phila ni hatu phi it ya henry hagani pon nga kwa ban kili ya i ba denis hatu ublai ula kren em kum kata ka kentin ka ba upen pau ong hatu phi it ni em ya yakini ke kentin ublai lakli ya upetras ujisu lakli ya upetras hadin ke jing mi pat jong u but hadin lakli ya upetras but upetras hadin lakli ya but ka upetras la len license ya but ketak dai ke jing kli ba jisu kli ya upetras ujisu kli ya petros license dai hadin ba ujisu ulami pat ke jing kendo jingki ha galilea but hakasin ka balai ujisu ula kli ya petros bar petros ula sneu dom ula sneu shrai ya kata ka jingkli ka jong ujisu ya petros hangne ujisu ukwa ban penken mau ya petros ya ka ka ba ulale ha ka tu ka met ba ulalen ya ujisu ha ka tu ka met bala kem ya ujisu ha ba uladep ban dua ka perget samane te ujisu ukwa ban penbahapat ia kata ka jinglong ka berim ka jong Petros mentau kwa ban walampat yu sia kata ka ministry ka jong Jisu ba hatu uit sishan em ya Jisu lada keli yagi knarit ngisai don gi para macua bat kikmi pa ki don gi khonlung habangi keli yaki hatu piit ne em nga ki yathu ho nya it bat kumta larangi keli katno phi it nga ki knarit ki sai le gomne nga it ya phi kat ne te kata ka jing it ka ba ngiyo na ki para ki jongi ki ba kham hapo ki jongi bat kumta ublei u it yangi kan ni ka pausna lemba ka jing kren ka lemba ka jingwan ka jong Jisu ho ujisu ukuli ya kene kenten ya Petros hakaba udang don syakane ke perthai lada ujisu ukuli ya phiyanga
hatu pi ne em yanga ka e ka jubab ka phin ong yu jisu hatu ngin jubab tang ka kten bar ki kam ke jingle jingi pat ngimle kumba ublei kwa yangi mentang poi haka sngi nangkong jong ka jingye pule ka jongi habangi pet ya ka jingyalam ka jong play ki kon Israel na ka ri Egypt ba kilami na ka jinglom brau ba kin lech ka ri kanan ublei u yalam ki da ka bor ka jong u bat ki kamba ula pelai ki lemba ka duriau basau bat hadin kata ki le pop persya ublei ki lama ne blei thau bat haba Moses don hapdeng jongki hado sau pausingi bat sau pamit ulej ye kendo ye ublei ha ulum Sinai ti kila thau dur masih siar bat kila yamane te ublei ulas ngusi ya kane bat kala pas ngusi ya Moses ro ula lempat ye gitu ki artli ki malung keniap ya kaba don ki spau hukum ki jong blei te wala kata ngi iba ublei udang don ki briu ki jong u bar ublei ngi yo i hang ne ba ublei kwa ban jot lani ban penyap lut ikini ki briu wala ki le ya kata ka pop ka ba kraw kumno ngi i ya ka jing it ka jong blei wat hadin ba ki le pop kanjai phila ban sam bat ni te kumba phila ong ba wala ublei yo i bagi le pop persai u andre udang don kata ka jing ban batai ka jing ka jong ublei da ngi ki briu ngim la namar wat ha kapor ba u briu le pop wat ha kapor jong wa adam bat ki ki le pop tang ba ublei udang wan ban wat yo adam chano medan kata ro ka pen i ka jing ka jong u ya ki briu wat la ki le pop bat ngi tip ba ublei ulong ublei ka jing ublei uba isnei ublei uba map kumba la tho ha ka bible ro la da phi phla ki pop sha u kloi ban map ki pop ki jong phi but kawai ro ba ulong ublei uba ne ubam kala uba ne ha ka jutang hi ha ka jutang ka ba u la ai ha u Abraham wa Isaac Jacob ba lengba jongki un sakar khu ki briu barok hai u ne e kata ber ubu e kata ublei ubat e kata jutang ubat e kata jutang ba ha ka jing sutu ka jongar u yo eat try ya u yo i kala we ublei yo i kala we ka ban saje ka jing thmu ka jong u ban pen thamai kata ka jing de ka jong ubru ba ublei ka jing de ka jing kata try nganget bu ublei ubu ya kata ubat scam kata amen kublai sibon kenjai angis ngau tho ya ka jing ka jong blei wat la da ki jing le jongi ngim dai hok ban yo ya ka ne ka lat ban im hadu man ta ka singiro handai dei namar ka jing ka jong blei ka jutang ka balo ya te bat Abraham ba udang i gi kon Israel wat hadien me kila le pom tim ne em ngim dai su ban ngim dai su ban yo e ka lat ya ka bangin yo e ka jing pen im handai lengba ka jing ka jutang ka bau Jesus Christ la penlong nam ta jengi lemba ka jing yap jung ka ding phana ngi yo e ka lat ban impat sachisen but ngi i ba Moses udai kum uksiang hapedeng jengki kon Israel bat ublei uba kren sha ublei ya ka jing jengki uba kren na kam ta ki briu la jong ka balong uta unong ya sait nam ta ki briu la jong haji sha ublei ula mut ban penjot lut iki kon Israel rei Moses ukuren nam ta jengki uduai kumno uni upai lang uba melialam ba men penjot di ubaro kata ka de ka jing sngau khia ka jong Moses nam ta ki briu la jong la da ngi sngau tho ya ka jing it ka jong blai ngi kum taro ngi ngin duai nam ta jing ki wei ngin ya rap nam ta jing ki ro bakin wan sha ublai bakin yo mar ka jing it ka jong Dennis don ka jing kli ya phi ha ka ne ka jo ka sngi haba ngi pulei ka khot ka ba khat khanda hang ni ong ba ublei un pan pau un ia hauta uba umon ban ia bat un it yauta uba mon ban it hatu ublei ka hatu kan ne kadai ka jingnyau siliang lani kata ka jingle siliang ka jong blei ka ba umon ban le ik ba umon bat ik ba umon umle ate nakaliang ka jonga ka jubab ka dong em ublei siliang lada u lang ya barok but ngan ai nuk sa kendiat haba pi pen no locus khatsan ang tu pinyo i pa pulei pinyo i ka parsi jong kon sorong auria papi pe ukpa jong kitu ki arngut kon sorong auria uwe kon sorong auria hang tu ukpa ya baro arngut da ka jog ka jing klem no le siliang ndrai u pat
kagurkom ke ba fair te hagajuk habangi apply hagajing im gajongi ublay ru e yangi kumba uni ukpau e yaki kon gajong da gajuk gajing e but haba pi pait haga lonong sebat school jungi ru angni pangi kon Israel wala ki kon Israel kila le pop but kila persyang ban mane ban kilat ya ublay nang ba ki mane ya u tu mesti bagi tham but wala kataru ublay kulam pen ayu kata ka jutang ka ba ki yete but mangama piro lada ngilek pop kanu ro ublay u e yangi da kajuk kajing e kulam da new siliang Amen. Keblai shibon ba Denis ka jing it ka jong blai kalong ya baro kumbang ile yo snow. Ublai nyau siliang le siliang. Alada ublai ule siliang matharai ki ba pop kinom yo slap lani ki ba hok kin kham yo e jing kerku. Hanrai nyu i ba ublai upen hap yo slap yo ba pop yo ba hok kum jo. Kiba pop ro kisah jenjar, kiba hok ro kisah sitom, te nyu i ba ublay, uit ya kita ki baro. Te hagajing sing thuk ka jonga ba ublay ukham perkhat kham tam nam ta gitu kibla jot nam ta gitu kibru kibla jano. Kata ka de jing it ka jong ublay shalendet ka ka ba ngi ngimla ban sing thuk ban ngi ngimla ban perkhat dagi jing sing thuk briu ka jongi. Hanre ublay ui yangi khampalat iya ka ba ngi ngila ban sing thuk bat ngila ban batai. Mentang ini ya cha ka wepat ka mat ka jing pule ka jingi ha ka singi ka baar ka kran chapang ka jing it ka bamla ka ban siu ka liang. Laringi nu jor ka jing it ka jong blay ngimla ban siu ka liang ya ka jing it ka jong jisu yangi. Ngimla ban siu ka liang ya ublay da ka dor da ka ta ka pisa. Lani ki jing le ka jongi. Lalu nujor ki jingle ki jungi ka Bible ka ong ba ka hok jungi ka long tangkum ka janjot hakmat jong play. Ka jingle bha ka jonga ka jingle ba bha ka jungi barok ngile bha ki wero kanum la ban nujor ki jingi ka jong play. Kwa ban bo ka jingkli ba kanjai hakane ka singi ka baar balai ba ublay u pha sim lok ya u hosia da ka breu ka ba klim ka nuti. Balai ba ublay u pha sim lok ya u hosaya da ka breu ka ba klim. Haba larangi pe ya ka jing im ka jong hosaya ublay upha ban shimlok ya ka baklim bot unge bot ule bot uit ru ya ka tang ba ka ne ka breu pat kam ne ka long ka baklim ha ka jinglong jong ka kam ne handrei wat la ka taro hosaya udang i ya ka udang usiu ru ya ka da ka do te haba kumta dada pip ublay ukwa ban pen i leng ba ka jing im ka jong hosaya ya ka jinglong ka jong u ha ka ba u it ya ki kun Israel ladangi pe ha ki si ba ha shwa ho ya ki kun Israel ha ka jing ya lenti ki jong ki knum ki kimne ki mane ble thau ki we ki shna ble thau ba ki mane long kum ba ki klim ya ublay hoi te kum ta ba ublay upen i leng ba ka jing im ka jong ho ya ka jing it ka jong u ba u the lut ya ki kun Israel barok wala ki klim udang ne bat ki bat udang yai siu spa ya ke jing im bisam ki Wow, keblai shibon kata kalong ka ek bas ngo tenat ublay u yai ne u yai bat ya ke jutang. Larangi pulai shu hau isaya kalong ka ba san phusau ka khot ka ba san hadu nyau nisem ba ublay upen seriem ya ki Israel ma u ulong kum utau tengah ongalong utengah jung pha barki ya ki Israel upen ya seriem kum kata ka tengah kata ka nolej kurim ma u kum utau tengah uit yangi nganget ba uwei po wei ubreu ubariu blai uit ela ka jong galok like no kibreu kibam tip blai kibreu kibam riu blai ki sho ki dat ki penmong ya galok te kumta ublai pen seriem ya kaneka jing it ka jong ui ki kon Israel kumba uhosia uit ya kataka kalok ka jong u ka gomer ka yok kon ka yok kon uwei ar lai kadang pet na ulok ulok hap pet iki kon ki hayeng hap lek tong hap shet tiu hap pensum penslek ki kon kumta kata ka jing i ka jong u hosia u pendap penbiang hayeng hanre kat bakalok ka lek kelim ka lek nuti yalade kumta ka jing i ka jong blai yangi uwei pe wei u it yangi ngkwa ban bo ka jing kli hakani ka singi ya iba Denis kamut ayu kini kinten ka ba
ngisem ha u Hosea kalong ka ba khat sau ka ba sau ka ba u blei u ong ba un pen kia yaki na kata ka jing keladen bar un I yaki ka ai ka jingmut jong ni kenten Kemba pi la yo sniu. Pi pej haga yakni kenten la yo no Hosea khat sau sau. Kini kenten ngan ya pi. Kini kenten dan ni ka ngan lapan kela ya kana ka kenten Hebrew. Kabamut nibada. Na nibada kabamut mons ngobha. But yakni ka mons ngobha ngiru ngisaj pedon kam ka haga jing aingu mons ngobha ro. But tabangi ni ay ka aingu ni ay ka jing aingu mons ngobha. Ni ay nagamansim ka jongi. Mdon ba penbor la ni mdon ba pa ingi ban ay. Ka joro haba ublay uet yangi. Uet yangi da ka mons ngobha ka jongu. wow Mdon ba man penbor yo ublay mdon ne ba ong ublay keme et yagi tegi breu. Ndray ublay uet da ka mons ngobha. Yo uyangi. wow kablei sibon ba dinis kaneka yarap ingi ban sngo tho ek jing ik ka jong blei na ka mon sngo ba ujit dalade kumbai kenjai lo batai bolo sius pa ro ulathit ya ka gomer da ka dor kum jo ro ujisu ulathit ingi da ka dor ka barem da ka snam ga ju ban pen im yangi ni sngo tho ek jing ik ka jong blei yangi wei pa wei te menta ngi ya ka sngi ka ba bot ka jing ya pule ka jongi ni sem hani ya ka jing ik ka jong ublei la ai lai lo hangi uwei pa uwei nadu ka jing penlong nadu ka jing thau ka jong blei ya ka ni ka perthai ngakwa banbu ka jing kli hang nei nagam ta I kinjai nadu menu tharai u blei pen pau ya ka jing ik ka jong u tang hang ni perthai la ni kala don nadu menswa la ban batai yangi ka ni jubab ka dei nadu menswa nadu ha beneng rum ju larangi pai ha ka gospel kat kumu Yohanes kalenong ka ba khatnyo khot ka ba atho sau ka ong ko pa ya kita ki ba me la ai hanga ngakwa ba ha ka ba ngadon manga ba kita ru kin ya don rangkat ba nga bakin yo khni ya kata ka burom jonga ka ba me la ai hanga na ba me la I yang menswa ka ba pensyong nong rem ya ka perthai wow menswa Swa ba pensong nong rem ka perthai swa ban thau hoi ublei la pen I kata ka jing I ya la ukhun but kawai ru ka dekhot ka bangila ban syam na kitab Efesus ka city seki city Efesus kelenong ka ba nengkong ka dekhot ka ba sau ka ong kat kumba ula jit yangi ha man ba ompat pensong nong rem ya ka perthai khanang ba ngin long ki ba khoj bat ki ba klem jing duna haka hakmat jong haka jing I ka ne ka dekhot ka kren sai ba yangi ru la jit haswa ba seng nong rem ya ka perthai ublei ula I lupa but bu ka jing I yangi ru kumju but kata ka banga suthu ba ka jing I lawan shwa nadu manakong swa ban thau yangi shwa thau kablei sibon kenjai ni sngo tho hang nei ya ka jing ik ka jong blei kladon lepa nadu shwa ban thau ya ka perthai nadu shwa ban seng nong rim ya ka ne ka perthai ya ka jing ik ka jong blei la thmu lepa bat la seng ya ka bat kladon kumta ngi sngo tho ha ka ne ka jing ik ka jong blei ublei umju penbor yano u ai ka loj u ai kata ka mon malai loj yangi wei pa wei ngin jit lai perkhat ngi la le pop ngi la hap chaka pop u adam bat ka im ki la le pop hanrei ublei ula jit ban I yaki ublei ulawan ban khot yaki kumba kenjai la batai menne ublei dala di ulawan ban khot ban jit yaki kata ka de ka jing ik ka jong blei omdon ki wei pat ki blei ha ka ne ka perthai ki badala di ki mon ban yap ban sha chitom nam ta ki jing thau ban siu spa pat yaki ta ki jing thau bala thau rei ublei ubala thau yangi I wei pa wei baro kan thup di kita ki ba mane ya kita ki blei ki bala thau de ki ti breu ngakwa ban abu ka jing kili hang ne ya iba dinis hadin ka jing pelong ka jong blei ka pa de ka ba ublei udawa nangi ki breu bangin le ya Gajubab ngila ban syam na ka jing pen pau sau khat wei.
Pangin pelik tiat naga jumpa pau sau kat wai. Sampai ke ke bau blai kuat yang iban le kaden ka jing tau ke jong. Sau kat wai ka anggum ni. Milong ubadai atrai bat ublai jongi. Pan pediang ya kata ke buram bat ya kata ka jing pendon buram bat ya kata ke bor lebah mila tau mame ya ki ke baro bat namar kata kemon jong me ki yelong bat la tau ya ki. Ani ublay kren ba day ublay basna ya ke pertai but day ublay basna yangi baro but ke ba ngi day ban le ya u ngi day ke day ba ngi day ban pendon buram but ya ro ya u aba pipet nun kong koren spel lai pewero to ang tu ba ladang ngi le ke ladang ngi bam le ngi di ngi day ban le ban daga ba pendon buram ya u te ngi day ban ladang ibam ngi di ru ngi day ban pendon buram ya ublay keno kam ka bangit le keni kedai ka ba ublay kwa ngi ban le nak banta jong Right. Keplay sibon Mbak Denis. Kalau ke basngu tenat ngi im mentah pertai ngi don sibun ki jat kam ki bangi trai. Ki briu ki trai ki kam ki jongki. Kam dei tang ki ba pule teologi lane ki ba pule ka lain pastor lane ki pastor ki nong trai mission ki ban long kita ki nong rak kubor ki jong blay. Ublay kwa ya uway pa uway briu ba kin long kita ki briu ki ban it ublay ban pendon buram ublay ha jing im ka jong ki la ban long ki saki ki nong pla ya kerteng jong jisu sha ki briu baro ha ka perthai ublay kwa ban pendon kam yangi iway pa uway kita ki khon ki blay sispa ka jong u ban pen pau ya ta ka jing it ka jong blay sha ki way ngis ngok thu ang ne ka jing kwa ka jong blay yangi uway pa uway hadin ka jing penlong ka jong uru kwa yangi bangin pendon buram ya u bangin mane ya u ublay bu ya kway kasngi bangin ai kerpang ya ublay pan mane yu kata kadai ka jing kwa ka jong blay yangi we namar udai ma u unong thau ujongi ban ngi dai ki jing thau ki jong u te hang nei ngis ngotho ba ublay u bangi sakri ublay u kwa ya kata ka jing dai ki ong kten we ka relationship habangi don ka jing dai kamut ngi ngi kren ngi khana ngi selok te ngi aju ngi jani we ya iwe pat te kumta ublay kwa ingi bangin don ka jinga dei ka bajan bat u man la kasni ka jing em ka jingi te ka ba kerpang kalong bat utau nong thau jingi kalong ka we ka sngi ka ba ublay kwa ingi ba baro sisni ngin pendon buram yu te war ha ka jing em ka jingi ka man la kasni ka ka bangi le ngi bam ki ten ki thlek ki bangi kren kalong ban pendon buram ya ublay jongi te mentangi boy ha ka sngi ka ba sao hang ne ngi siam ya ka jing ai ka jong jisu ya ka parsi sapang kata ka jing khawai song kurim da ka ba khot ya kita ki briu ki ba kat ki ba siam ki ba lap ha ki linti sengkeng anga kwa ban bu ka jing kli ya i ba denis ka ka jing mut jong ka ne ka jing khawai song kurim ka ba jisu ya tho ha Matius arpu ar kalnong bang itip ba kani ka jing khwai shokurim kedai ka parsi but ba people yang tu pio iba don weus em uba la penkrai kata jing khwai shokurim la hukumnya ki sakri jong pan late court ya ki breu but haba ki late court bon ki lak ya kentai mdon ba sngap mdon ba pe chakita ki sakri jong bon ki ya kilek tre shala jong ki kam ki jong ki but kini ki chakri jong u ki kilawat lat ba kilak lek khot ya ki breu ki baman bat ki ba bharo ban wan sakata ka jing song kurim nang ta bat haba uniu semula lek sakata ka jakabam bat ula yo i dei yo way na kita ki breu bompong bomdon ka jan chongkurim bompong kita ka jan kay ka ba kani ka parsi ka ba ublay kwa ban ay hangi kadai ladangi ngimdon ni
ukris ha kajing im jongi ngin long kum uni uwe au uni ubre uba wan sa kata kajing kawasong kurim bam don ne kajain but jai klem don kata kajain kup namar ba don ukris sa but lada ni ngibo ya ukris sa ka jing im gajongi in yo ban pong an kup ya kata ka jain linen ya kini kajain pila ba habakran sepangani kajain ngila ban yo na kajing pen pau kat kendai pra kabakran sepangani kajain linen Keblai Sibun Mbak Denis. Kani ke jing khawai shong kurim kabala pen kre ngidon kam ban priang ya kata ke jing khot sngobhai ngi. Atharai pin khot yangan da pilai atho. Te ka jing khawai shong kurim kalong ka ek ba sngotenat ka de ka balabu dau blai na do ka ba menekong ka jing shong kurim bat kalong ka ba kentang hakmat jong blai. Te laring dur ya kane ka parsi kaban penkre ya kita kinong wan syakata kajing ya tho shong kurim bakin long ki bala kre kat ba kita ki syakri kila khot ya kita ki brew ki don ki bala syak penyap ki don ki bala syak penstem kamut kini ki dai ki brew jong blai kinong itu alpa haki pa snem ki beper bala penyap ki da kita ki brew ki jong ki hi ngila badong ba blai ula pha sibun kinong itu alpa syaka jat men brew jiu ti kila penyap ki kila penstem ki kum hos kum u Jeremia kum u Isaya bat kiwai de te kita gibru kim simla priang kita ka jing khawash kata ka jing khot sngba yengi ru mental la khot sngba sya kata ka jing khawash shong kurim ka ba don burom tam kata ka jing khawash shong kurim ka ba u Jisu udai uta unong lek kurim bat kata ka nong lek kurim ka dai ka balang manga mapi yengi la khot sngba i wei pa i wei ti lada ngim don yo Chris ha kajing im jongi kumbai Denis labatai lada ngim sim da ka hok ka jong Jesus Chris bai ki pop jongi on map ban tap ya kata ka jing leng khut ka jingi da ka hok ka jong Jisu ban penkup hangi nginam la ban rung sebenang lada ngat persyang ban rung sebenang ban lek sebenang ngan chania hakikam gi jing lek ba ha ka jonga anam don jakai nga sebenang lada nga ngam pediang yo Jisu ha ka jing im ka jonga lada nga ngam phlai ki pop ha kerteng ga jong Jisu udai tang u Jisu balong ka lenti sya ka hima ki benang kenjai phila ban batai ngi kai ga jingmut jong gini kenten Sibun lakhot Henry Kendiat Legit Sibun lakhot Henry Kendiat Legit kene ka kenten ka bu Jisu ong ka don jingmut ka bakrau ba kamta ma ki si ki ba menta ki jong iru haba ha ka jingkhot kene ka jingkhot kalong ya barok kalong ya baro Henry tang balai ba ong hne Henry Kendiat Legit kita ki palajit ki long kita ki banget bat ki papediang yu Jisu ki papediang ya ka keten ka jong Jisu te kawe ka banga ko aban ong ba kam pat long yangi ban chu shong no hot nyange yu Jisu Henry ngambut ya ka keten ka jong ngambut ya ka jing tho ha ka Bible ngange yu Jisu ngam le ya ka kam ka ba kampat long kumta dei nawar kata hi hakatu ka Parsi ba ong wa we ubreu ubala sya kentat no bomdon ta jan kata ka jingkup ka ba hok hau kamdon te kata ka banga ong ba baro hangne bala ong Sibun lakhot hoi lakhot e baro yangi baro lakhot daga ketin ka jong Jisu ka kane ka kamtam ka ketin ka jong jingkhot ka gospel hoi ka gospel tang ba kendiat pat ki bala jet kita ki banget pat ki babu ka ketin wow angoi ublai keblai Sibun angai ba phinya priang ya kata ka invitation kata ka jing khot sngba sya kata ka jing khawai shong kurim ka bala pan khre nam ta jong phi iwai pa iwai metta ngin poi ha ka mat ka ba khadu ka jing pule ka jing shapang uta unong pen im ubala sa nar phna na ka benta jongi abangi kren shapang ka jing sa nar phna lani ka jing pen im ya ki breu kwa ban bu ka jing kli hatu u Jisu uterwahi ban ai la ka jing im nam ta jongi Denis phila ban yarap ingi ban batai kata kajubab kalong haoj u Jisu uterwa dalade yedei ban ya ka jing im jong una penta ka jongi but da andau la terwaru dei da kamon ka jong mon lade ka jong uhi la ban syam nengkong Petrus ar posa ba ke ong tu ba da kamon ke jong da yap na benta ke jong ni but pla ngila ban puliru na Yonis lai kan reu
Antu ngi iba naba ublay u kata-kata ke pertai pa la ai tino ila ukon wan an yap nak benta ke jong ni. Amda u jisu yap nak benta ke jong ni. Im yo kata ke jing im. Dai anda la yap ba la siu spa dak senam jong la siu lagi pop ke jong ni. But kene ke ke jing jing terwa ke jong ublay ke jing ke jong ni. Keblai Sibon Dennis ngangai ba nadu ka jing penlong ka jong blai ma ujisu udon kata ka jing tu seban yarap ini susu I kenja in ai ngi ka jing batai nadu menu tharai kata ka jing tu ya ka jing siu spa lani kata ka jing penim ya beriu kelas sedang Kuak ban pule nakane higa ka singa ba kalenong singa basan. Kuak ban pule ha ka paragraf ka ba khado ka ba ong. Ka jing tu na ka benta ka jing penim jongi kam syam lalong ka jing perkat ka ba hadin. Wow. Kata ka ba mud ngi de Hadin belathau ma. Amde ba hadin belathau. Rek kala don lupa. Te haswa kata. Te nga kuak bangin pai ro na ketin ke jong blai ngila ban syam ka shti ka banengkong jong Petrus kalonong ka banengkong ka khot ka ba khat khandai ba phok ka ong handai da ka snam ka ba kordor kum ka jong ukun lang brot ba klem pop ba klem thok bria ka jong u krisking ya ubala thumu lepa na du bom pat seng nong rem ya ka perthei handai lapen mi pau ya u hakine ki ya ki bakhadu nak banta jong pi ni naso thok ba ya kata ka jing thumu ka jing suspa la sedang bat la sedang nadu ka banengkong ha kata ka ha beneng syu ome nadu ba banengkong ba haswa ka ban seng nong rem ka perthei shwa ka jing penlong ka perthei la don lupa kata ya ka ba hoi ka kren ru hang ne la ringi phai ha kene ka lenong ka kren ru ba ong bakam sirum ka ong nadu ka banengkong ublay bat ukris kilatip ya ka jing phaidin jong usoitan bat ya ka jing hap jong ubriu langba ka bo syukur jong u nong yele persya ublay syam la thumu lupa baka pop kandon handre u i lupa ya kata ka jing mi jong ka te ula kret lupa ya ka lat ban pendap ya ka jing pendon kam bakerki ka krau kata ke jing I ke jong u ya ka perthei ba ula kular ban ai yala ukun bala khamar we ba u bangai ha u jot su handrai u yo ka jing im bom jukut kata ngi I ba kana ka jing siu spa ngi lai I nadu ba swa ban seng nong rim ka perthei but hoi kumbala thok hang ne ublay syam la thumu ka pop banwan rei u I lupa ya ka jinglong ka jong usoitan maka pop kan sawan na dena kata ka daw open krek lupa bawat yala ukun marwe jong u un haban ai na banta jong I we kinong pop pan yap ban suspa angi amen keblai Sibon ba kenjai kata kalong ka ba sengot tenat ublay lapan krek lepa ya kata ka jing suspa yo briu haswa ban thau kini ka perthei kalau don lepa kata ka plan te kalong ka bas ngusi pat nakamta ka jong ujisu lara mangi pat ngim kala ka bamut wat hadin malapan pau senai kata ka jing ka jong blai yengi lemba ka jing yap ka jong jisu ka ding phna ujisu uyam pa donut nakamta ka Jerusalem ni pulei hakal nong ka ba arpho lai ka gospel Matthias ka khot ka ba life hunyau hangni ujisu uyam namta ka Jerusalem namar ba ukwa ban kudup I yala ki jongki breu bakinom jot uyam namta jongki ukwa ban kudup kom ba kasier ka ba I ki khon ka kudup aki thabnyang ban laj na ki kleng na kita ki pukni kita ki kinong penjot ujisu uyam pa donot namta I wei nangi ki basakma larang ngim kala ka bamot kata kalong ka ba kata ia ka donot ka jong play larangi ngim kala ka mut ublay orang I jangi wei barok padum kwa yangi mengin jot handre barok kin poi sia ka jing kala ka mut kata ka jing I
ka jong blai nam ta jongi iwai pe wai te blai kur khu ya phi iwai pe wai baro bading ilang ka bangi syakri u Dennis yalam ngi ka jing duai pen wai Tong duai. Blai ko pa jing ba bening. Blai sipon try ya ka jing ba jong me yingi. Blai sipon ba medayap na penta jongi holor ulum kalberi pa. But ko blai sipon ya ki baro ka ba medale ka jing im ka jongi. Ngba ka ninga duai ka ting jupan ngro. Amen. amen